Long la kuya kateng jong try jong Jesus Christ blay ba im naki bam chkut shaki bam chkut utray jong bring utray jong khndo u blay jong bangai how Christ Jesus u bamman mag way to come sing kan jana hari babaro kinwan shaka jingkla kabamut ka kitab ko jong izya kalanong ka basapon riyo na kwa ban ongweng ini kentin ublay ong ha kita ku jong izya ngalong ublay but nalo jonga don chu the way but ublay tu ka kerteng ke jong ublay jonga but ujong pi kan long ke keting ka kentiu but ka yo e ke chiro na ki bam chkut she ki bam chkut na kwa bangi pusan bat nga ha ke ka por ka bamda na ka ketin ke jong ublay but ka matpleng ka banga kwa bangi play jong ngara sot e ka na ki arfli ki benta juga kitian ke jong blay na ka kitab jong ke jong Joshua ka linong na ka ba ar na khot ka ba khasan ba ka khapra but kum jo na ka shiri ka Petros utho ka ba ningkong ka linong ka ba ningkong ka khot ka ba lai ki kitian ki ong kum ni ngan puli tang Petros na suwan ra e ka jing tho khana na ka kitab ke jong Joshua ka jingkir khu yo blay ba yo pa Jesus Christ bo try jungi ba ka ba kum ka jing isnei ka ba kraw ka jong u ulo pen khar sian ni sha ka jingkyrmen ka em na ka jing mi pa u Jesus Christ na ki bayam kamat preng ka ba ko ban bo kum ka jing puson ha ka ni ka por gam da ka dei ka jingkyrmen ka ba em ka jong ka ba ngai how Christ Jesus always when I know you blame ma ni don you blame wa em but ka jingkyrmen ka ba ni kyrmen kum ka ba ngai how Christ Jesus ka dei ka jingkyrmen ka ba em ka dei ka jingkyrmen ka ba em ka ba ya ka ta ka jingkyrmen u Petros oni pipuli u da shadi la botem kai do blame la buri ka do blame la recop ya ka na ka benda jonga ba jong pi mat kumba u Jesus la mi pan na ka jia ka dei ka jingkyrmen ka jong ni ko jo ba ko ka si ni mi par lam ba u ha ka ta ka buram ka bkra ka jo ka ni ka tien ka jong play ka ba ko ba nya play jut ha ka ni ka si ta ngan pia e ka ha ka lightly ki benda ka ba jing puson ha ka ni ka por ka benda ha ni crunch upang ka jingkyrmen ka ni ka kintien jingkyrmen ka we na bring ka kintien ka ba ni snotan ban ya snow ka ba ni quiet ban ya snow ba ban snap shapang jong ka dei ka kintien ka ba ayang abri pi ya ka khobor ka ba ba ka ta khobor ka ba ka dei ba ka don ka erge ka ban son ja ka ba ha ka jim ka jong pi ka khobor ka ba ka long ba ka don ka jing shai hadin jong ka jing dum ka khobor ka ba ka long ba hadin jong ulaba ulap san ka don ka jing shat ting shan ka jing ai jing shai jong ka sungi ka ta ka dei ka khobor ka ba ka ba ni kyrmen ha ka jim ka jongi ka ba man na ka sungi ki brio ki ba em ha ki ni ka sungi ki ba man ta ha ki ni ka por ka ba mangal pingi em ki don kam e ya ki ni ka khobor jong ka jingkyrmen kani ka por ka pingi em ta ka don kam ya ki ni ka khobor jong ka jingkyrmen namar ka daw ko long ba bon ki brio ki la du jingkyrmen ha ka jim ka jong ki ka ba man na ka si la vi pai ki jingja ki ba ngi ya kran ngam nga ban kiar kham na ongwen ni ka ni ka jo ka kentien ka cha ba pai ki brio ki kran chapang jong ki ni ki sni ki ba man ta ba don na bring ji ki ba bon ki do jingkyrmen ha ki pe ki ke bro ki ba ja ha ki ba khat ya ki jing shur kai jo ki sni ki do jingkyrmen no ya la ki jing ka jong ki sho bang ngam she ki benta jong ki jingkyrmen tungin ya puli ban sno tho shwa ka ka ni ka jingkyrmen ka jingkli ka ba mi yang ka long ka ka ni ka jingkyrmen ba da bang kli ka ni ka jingkli ki katon kli ki dictionary ki bang la sot ban yo ya ka jing batai shpang ka ni ka jingkyrmen ka Miriam dictionary ka ong kum ni ka jingkyrmen ka ni ka ta ka jing angnot la ni ka jingkmi ti ya ka ka bang ni thrang ka jing angnot la ni ka jingkmi ti ya ka ka bang ni thrang ba kan wan urlong kata ka dei ka jing batai jo ka Miriam dictionary henry ha bang pai ban pe ya ka ni ka jing batai ka jong ka Miriam dictionary ngai i ba ka dom ka bang ai jing hun ka bang pen hun yang ha ba ka sap ya ka ni ma ka da ulong ba ka dei ka ta ka jing angnot ya ka ka bang ngampa ju i ka jing angnot ba ka ta ka na urlong ha ka jing bu jong baling ong kam ai jing hun yang mana dei ni nuksan
Abang crunch pang ke kentian lani kani subject jong ke jingkyrmen bunsin ke juang ko ni nga kermen bangan poisuk hayeng ni juang nga kermen bangan poisuk hayeng ani pla chpur khan ma ka ta ke kentian ke bangi krem ka bu ini ban perkhat tip ayu kan jah ka lenti ke bangan nyai tip ngalane man poi pat sihiem tip don mo bala ban poi nga sihiem ta ke gue per ke jingkli ke bami hadin mga kermen bangan poisuk sihiem ti bang kwa ban ong bang kwa non ra na ke jimut ke long ba wat la ka don kata ka jing perkhat hapo jong ni Henry ni don ke ka jing terang ka jing kwa ka jong ha ba ka jong pi pat bangin poisuk hala ka jong ke yen ka jong ha jong pi ka ktin Hebrew ka la penon kam ya ka kentin lani ya ka kentin jingkyrmen kawan na ka kentin lani na ka ktien ka ki khot ya ka tikva ba ka ktien tikva ha ka ktin Hebrew kamu benong uksai lani ka jingkyrmen ti lani ka jingkyrmen ka proverb ko jong Solomon ko lanong ba anplai ka khot ka ba khat pra ka yethu ba ka don ka jingkyrmen ha ka ta ka lawe ka ban sawan ka don ka jingkyrmen ha ka ta ka lawe ka ban sawan u Jeremia ha ka long ka ba arp khnai ka khot ka ba khat wai biang u yethu ba u blai u don ka jingmut ka jong u na ka benda jong i wei pi ka jingmut ka ban ai jingkyrmen ni ha kita ki por ki ba gut ka jong ha ba ka jong pi ki jingmut ki ba ha ki jing perkhat ki ba ha ban ai jingkyrmen yang ada pi ha kita ki por ki ba gut namar kita hangi pai shakani ka story ki jong Joshua habu Joshua ula leit ban poi shakani ka jaka ban leidrung shaka Jericho shwa ban leidrung shaka Jericho ban yele ya ka Jericho ula pai ki arngot ki no sentiat ki jo ban le sentiat ya ka ni ka shnong Jericho ban ula pai ki arngot ki brio ki jo sha Jericho kini ki la leit ban na ki la poi hapo Jericho ki la leit ban shong yeng basa ha ka we ka yeng ka badan hapo jong tau put ha ka kinro ka la tei ya ka Jericho bat kini ka yeng ka jong ka we ka brio ka bi khot ka nuti ka ba kerteng ka rahap bat kila samit nani kila shong basa ha ta ka yeng jong ka ni ka rahap hadin ba ki shnong Jericho ba ki brio ka na ka shnong ka ya small chapang jong ni ba ki don ki brio ka wan ban sentiat sha Jericho kila pha ban leit ban ya kendu ya ka rahap bat ba kila poi sha ka yeng jong rahap kila ong ban pha mino ya kita ki brio na ka harahap kila ong ba kini ki brio la de ban mino kila de ban leit ma ka lenti ki jong ki show ba pin wan ma pi ba kumta kani be na din jong ki pin nang lap ya ki ma le sim ta ki dong don tempat dah jangan tanah je lenti ki jong ki kini ki brio ki nong Jericho kila mare ban be ya kita ki armut kita ki dong sentia na ka rahap kala buri ya ki hala ka jong ki yeng ka jong ka ba hadin ba kini kila leit no kala pelai kini ki armut ki brio ki jong Joshua at kala penuh iki kala penhiar iki dau telai na ki jingkhang yet ke jongka bat hadin bakila hiar hachwaya bakin hiar no ban lei phano kila don ki jingte bak rahab bak jingte ke jongki kala ka ai kini kite ne rahab bakil ong korahab to te yo sai sa yo ni sai sa ha yeng ke jongpa khnang bha ga smi ke baki Israel ki wan ban hiar ban le prasha ke Jericho ha bang yo yo sai sa ha ke jingkhang yet ke hin jongpa nin yai lai no ba ngina pen mensao ngina pen jot ya ka yeng ke jongpa ba baro ki ba don hapo ka yeng ke jongpa kara hap ka don hapring ka lockdown ha ka benda kara hap ka shong hapring jong ka lockdown ban up ya ka smi ka ba Israel kin wan chapo jong ka ta ka yeng ba ni chapo jong ka ta ka jaka ka ta ka shnong ke jong ka ban ban khop ya ka na ka yeng ban ai ko khobor ba kunu ka ta ka jing pem ka wan ha ka yeng ke jong ka nang ta sho ban ya shu cha khmat ban kle jimut ya ka story ko bangin ya phai unju ya ka ktin Greek kakum ka Vine's dictionary ka ktin Greek ka penun kam ya ka kentin ngani ka jingkyrmen ka dai alpis ba ka jimut jong ka ni ka ktin alpis ka ktin Greek kamut ka jingkyrmen ti lani ka jingshania lani ka bingi khot shu ron ta ka jing soscam lani ka jing smotikna ka jing soscam lani ka jing smotikna
bara babu igni ki kintin na ka kitin Greek alpis kamot bunong kare ka jingkyrmen ka ba soskem ya ka ka ban sawan upol wong ka bangek ka dan harom baka jingkyrmen ka jonga ka jompi kamda ya ka ka bangila yo namare ka bangila yo nimdan kamen kyrmen ya ki namang ta ka jingkyrmen ka de ka bangi nimpat yo namar kata haba bolang igni ki artli ki kintin na ka kitin Hebrew ba na ka kitin Greek tikva bat LP sa ka kitin Greek niyo yang ni kejing batai kau John Piper wong baka jingkyrmen kadai kejing scam ngani kejing slotik na ya kata ka bangi kmi nanti ya kata ka bangi kmi nanti bahkan urlong kan jing bakla baka down to right balai baka ni kan urlong kat kum kejing ong kejing John Piper kalong namar ba ublay ula kular bahkan salong ka godquestion.org ka ay yak ni ka jing batay siapang ka jingkyrmen kong ka jingay bat ka jingkyrmen ki krisyan iwe ya ka jingay la pensyong nongrem ha ka jing shisha jong ka ka baladap banja ni ka baladap ni khot ya ka pas bat ka jingkyrmen bat ka pet sha ka jing shisha jong ki ki ban saja ka bangi khot ya ka future namunta ka godquestion.org kaong ba ka jingay klaim ka jingay omdon ka jingkyrmen ba kaong lo kunjo klaim ka jingkyrmen omdon ka jingay ka bashisha Desmond Tutu ong ni ka jingkyrmen ka de ka ta ka jingla ban yoi ba ka don ka jingshai hadin jong ka jingdong kadon ke jingshai hadin jong ke jingdong John Maxwell wong lara omdon ke jingkyrmen ya ka ni ya ka lawe ke jonga ke jongpi wong ka ni ka pamenta ka jingim ke jonga jongpi kamdon bor ya lara omdon jingkyrmen ya ka lawe kani ke jingim ke pamenta kamdon bor ya namar kata habangi shim kubum ya ke jimut jong kini ka definition ada ke jimbatai jong kini ki riukrau perkat ba ya ka ni ka kitin Greek ba ka kitin Hebrew yonra ya ka jimut jong ka baul kunju ka baul ka kren ka jingkyrmen ka katum ka baul gede ka ta ka jingkyrmen nanti ka scam ka jingkyrmen nanti ka slotik na bakata ka babha kan saja hakalawe ke jongpi kadon ke jingong baka jinyam kawan hakamit ka jinyam kawan hakamit lani ke jinyam ka ban hakamit Henry ke jingkmen kawan hakastep hadin jong lamba ulapsan kadon ke jingshai jong si ki kejat si kisaman shat jingshai biang ka jingkyrmen kare ka jing shisha ka bamangan mapi ngila ban sno klem sno atatian ka jingkyrmen ni sno tukna ba klem bakla kaman urlong wet kaman jalong kumta kumangi ni kmi nanti kumta kumangi ni kyrmen ha ka jing bujing namar kata ka jingkyrmen ka bakin jamin sim bat ka jingkyrmen ka perthai ge kren ba ka phet bak la bak namar ka jingkyrmen jo ka perthai kadon ke bam penhun ya nga re ke jingkyrmen ke bakan jaman sim ke bakan jablay ke dap ke jaman namar bang masmotik na masmoskem ba ke bo blay ula kular kumta kan long ya ke jim ke jona ba ke jompi ke banda ke baan ke bang ko ban ya play jimut hagani ke por ke banda ke dei kumno na pen scam ya ke ni ke jingkyrmen kumno na pen scam ya ke ni ke jingkyrmen lapun scam shushu ya gini ke jingkyrmen gede ha ka jing yai am lapun scam ya gini ke jingkyrmen ha ka jing yai am karahap wala kala te ya kusai sa ha ka jing kangit ka yeng ke jongka hanai ka haban am ya ke sungi kaban am ya ke sungi nado begini kini ke arnut ki ramba kala mino na ka yeng ke jongka lai sungi nanti haban pai bani kendu yo Joshua bani ke Israel yaban ya lai sungi nanti nanta ka haban pai biang chani ke ju jaka bat nanta na kala poi biang ha ka jaka Shua bikin rung support Jericho benilai persyak ya ke Jericho beliau lo ong pa ya ki ong yo Joshua bagi beliau je pin
tawir ya kini ke snong Jericho Reusi tawir ya kini ke snong Reusi barak snong ke banyo salai biang sa sisien ba sele percaya ka ba ke keno Jericho kan sa klem hakum kini ke por lomba karahap kaban syuabai lanu banyo iya kini ke singi hapan up lanu begini ke beri keno rabai ni ke kubor bagi jingpim ya ke jing ke jongka kalawan pat kaban up ya kini ke singi haduk begini ke nong sentiat lani kini ke beri keno pai biang siapa him ke jongka karahap kampat simlai iya kata ke bak up haga jing ke jongka lani kampat ya iya kata ke jing lai im jong ke jing ke jongka henry ke kermen haga ta ke kermen haga ta ke jing smai ke bakak lai smai haga bakak lai smai bakini ke armut ke ramba kat bagarang up haga ni ke jing up ke jongka kenal hajir ko ke dan ke lockdown ke bakrau naman ke jing shifting ya ki ya Joshua bakini ke beriu ke jong karena hap lu kumjo aka yeng ke jongka ke dan ke lockdown ke bakrau kat bagarang up ya kini ke beriu ngaku aban ong shishu shokongnya cekmat ngaku aban ong shishu kumni ki param sim ke baik jong play habring jo ni ke lockdown ke bangi don nanda tu wadu jingkyrmen tu wadu mensim tu wadu kuslai namar shalenda jo ni ke lockdown ke dan ke jingshai ke bapurnai na try ubla yo ilpa ya ka lawi ke jonga bo jongpi kumuyo I ya ka menim ke jonga bo jongpi ngamla ban tip lo dikike baro phimla ban song tholo dikike baro badu bleu khlam ai ngi ban song tholo dikita ke baro namar ya kani tang ubleu batit ya ki baro tang o batit ya ki baro namar kata ka don kam yang abri pi ban bu ya ke jing shania ya ke jingkyrmen ke ba mangara pi ngira kermen hau tau blay ujong hab jong pi tungin kermen scam hu karahap ka up ya kini ke singi bat ke jing shisha ka long ba karahap ka yai ne scam ban yai up ha kata ke jing smai ke ba kala ya smai ke jutang ke ba kala ya te bat kita ki armut ki brio ki blawan ban ya kren bat ka ki lawan ban sa ha ge yeng ke jong ka karahap ka nang berkat bau tau kusai sao untuk imnya ke jing juga leni kata ke jing smai ke de kata ke jing pelimnya ka anu ya bunyi pai ke tin ke jong blay de blay jing ke Israel uba la pelaim ya karahap na ke jong ke Israel ke jing ai up ba ke jing ai sha jong karahap hau tau kusai sao bakla te ha ke jing khangit ke dan tang ke jing men ma kam tim chang blay jong Abraham kam tim chang blay jong ke Israel kam tim chang blay jong ke no sentiap kam tim chang nu Joshua ro konjo kam tim chang jong ki nei baka don jingkyrmen ke dai ha kata ke jing smai ba tau kusai sao bakla te ha ke jing khangit ke jong ka ba kini karahap klap community ke ni ke si jong ke jing penim bat so jong kata ke jing up ke jong ka ulong ke jing penim ya ke yeng jong hap kalau nong ke ban riu ke itu hadian makin ki ladap ki Israel ke ban job ya ke Jericho Joshua ma pha beng ki anu khle pha beng chak rahap ba ye thu ya ka ba ye wer ka ba ke jing penim ke long ha ke yeng jong ka ba ya ke jing jong ka mar kata nong tu min ye apan ni community namar ke bakrau long ke bainong jong ke jing up ke jong ha bat ke jong pi nim dan kam ban kerke nomor bau blay jong ha jong pi blay wa kerke kerke oh nyimpan yo ilpa ya kata ke bangi up hadu menta nyimpan yo ilpa ya kata ke jingkyrmen ke bangi kermen ya kata ke singi bangi yo ira yo jisu bangi shong ha kata ke jingsuk bangi yo ya kata ke bangi kermen ke bangi up kermen hadu menta ke jing im kaba laino na ga jing e ha ni bertai ka jingin kaba laino na ga jing sitom jom ni bertai ka jingin ha kaba blay ulat kular ba ka jingin kaba ngini dor ka lem ba ka jingin kaba ka jing sok kaba ha kaba nginam than chu nginam slang chu nginam yap chu anta kaba ngidam ap khmi ram ti ya kani ga jingkyrmen ke jonga jobi kaba ngidam ap khmi ram ti ya kani tamau ya kani ka we ku ba I ke jong blay to what do no ya ke jingkyrmen ke jong pi to what do no ya ke jing shania ke jong pi namar ba ke don ke jing tikna ha ke ke ba manga ba na pi ni kermen mau play ulah kular ya ke ni ba dun le ya ka bat ke babu ke Petros wong ya ke ni la ri do play la bu ya ka do play na ke benta ke jonga ba ke jong pi ha ke ni ke story jong ko hap
Rabi pai ban pai biang sejisian. Ndai kerahap kebeli wat ke jingkyrmen. Ban siam ya ke jingkyrmen. Hakum kini ke apot ke ban wan haga jaga haga siong ke jongka. Kamdai kerahap kebeli wat ke jingkyrmen. Haga jing syade ublay. Ubawan ra ya ke jingkyrmen. Haga jingim jongka rahap. Pitin nayam. Ndai mangha ban mapi. Kiba wat ya ke jingkyrmen. Haga jing syade ublay shwan kong. Ulon ban ra ya ke jingkyrmen. Haga jingim ke jonga ke jongpi. Maka tang nila ban kermen. Haga ke jingkyrmen da wangite bo ublay. Ula le ya kani. Laka benda jonga bat jongpi. Naman kata tumin ya am. Haduk kata kesini. Begin dayo wan pendep. Ya kani ke jingkyrmen ke jonga jongpi. Syabwan poi syamat ke bakado. Ngakwa wan bu ya kani ke jingkli. Manu belong. Ke jingkyrmen juga jingim ke jonga ke jongpi. Sakwe ke jingkling kwa wan bu. Hangno pi bu. Ya ke jingkyrmen ke jingim ke jonga ke jongpi. Hangno pi pensyong nongrim ya ke jingkyrmen ke jonga ke jongpi. Hangno pi pensyong nongrim ya ke jingkyrmen ke jongpi. Ku ke bi ke jongplay. Naman kita ke mapring ke balai ke bakado ke jonga ke day. Ke jingkyrmen ke jonga ke day. Ha uji sukres. Katum ke shiri ke bopol utok syakinong kolosai ke lenong ke beningkong ke dekot ke baarpunyo habang puli ya kan. Upol ukram ye bangai ke dana kolosai uya tu. Bo uji sukres ulong ke jingkyrmen ke jonga ke jongpi. Ke dekot ke baarpunyo ha ke benda ke basyadir wong. Ke jingkern respa ke burom ke ni ke jingmayan habreng ke jentel ke balong ke ukres hapi ke jingkyrmen ke burom ukres hani ulong ke jingkyrmen jong ke jingim ke jonga ke jongpi bat ke burom ke bangin seyo hagoi ke si jisu ulong ke jingkyrmen ke jingim ke jonga bat klem jisu ngalo ubriu uba klem jingkyrmen klem jisu ngalo ubriu uba klem jingkyrmen kani ke ke ta ke jingkyrmen ke baim ke jingkyrmen ke baim mga don ke jingkyrmen ke bamashu ban penki ke jingkyrmen ke bamashu ya ke ban penken ria maka ta ke jingkyrmen ke mga don how Christ Jisu kamdai tang ke jingkyrmen ke mga kermen ni kalawai ani ke nihi ke jingkyrmen ke ta kalawai ke jonga anong biang sesisin omdai tang ke jingkyrmen ke mga kermen ni kalawai omdai tang ba ke jingkyrmen ni kalawai ani ke nihi ke jingkyrmen kala dei kalawai ke jonga ba jingkyrmen ke jonga kalong mga syam yu Jesus Christ ngan syong lam batu ngan kendo batu balong ba itame jonga donun ke jonga ngan syam batu ngan syong batu ni ki bam chukut but ngan long kumba ujisu long kata ke jingkyrmen ke jonga ko ikasi ngan mipat ke ujisu mipat ngan kop ya ka met ke ujisu kop ngan syong lam batu kata ke jingkyrmen ke jonga mga community ke ni nama ujisu walaupun scam ni ka nak tajongi ke bangai aku Yesus. Nama kata uksai sa ulani uni utelai sa ubala te aga jingkangit jong karahap. Ula pelai im ya karahap kemak ke berkat. Nama kata haga jing syak de uni uksai sa. De ublay ubala pelai ya ka. De ublay ubala kot ya karahap ban wan hapo jong ke jing kedup jong ke tapnyang jong blay. Dia boleh kot ya kerahap lani boleh we de kerahap boleh syam ya kerahap ban kot ya ban wan hapok ke jing sumar ke jing yada ke jong boleh. Dia boleh ya kata. Dia boleh ya kata. Kesenam ke besar ke jong Christ Yesus halau juga dimpna halau dum Calvary. Kesenam ke besar ke jong Christ Yesus ke dia pelim yang ngau boleh jot bat boleh rem. Keba ai jingkyrmen nga ya ke jingim ke ban sawan lu ke bang ampat yo i menta ke bang ampat yo mat menta ke bang ampat soto tan adu menta soto tan ya ka adu menta hari kesenam ke jong Jesus Christ ka ai ke jingkyrmen nga ro kunju ya ke jingim ke ban sawan nama bola tit yang ada ke doba kesenam ke jong bat hang don ya kesenam ke jong Jesus Christ madon ni ke jingkyrmen ke im mangani syam adu hagawe ke sin mal kata kade ke jingne ke jong blay kade ke jingkot ke jong blay yang aban wan hapo ke jing kedup jong ke dimpna ke jong Christ Yesus kade ke jingkot ke jong blay yang aban wan hapo ke jing siuspa ke jong Christ Yesus nama kata hagade ke jingkyrmen ke blay ula ai yang aban pilih mau Christ Yesus ula mana snam ke jong Christ Yesus kenal ke dia bunsin nak jing ke jong jong pi kidan lightly ki penduk jingkyrmen ya ke jing ke jong pi
Don't lightly ki mapendo jingkyrmen yang kecil macam jopi. But kini ke bentang ke mengasam nak ke kitab Israel ke lenong ba ke kitab Israel ke lenong ba life nyo berkhot abi pe kan do meningkong terus keman. Yo i dan lightly ki jachi yang ba boleh khot Israel ban naik ban thol pa. Ha ka them jo kita kishiem ke badan hangta ki dan lightly ki jachi yang ke wei ki kishiem ke bala sakma kishiem ke bala terkhong ba kishiem ke bala ya. Kajing kali ko nga kali ko balay play me khot yo Israel ban naik ban ya thul pai kini kishiem ke bakum kini. Hanai Israel undan kajing kali yo play. Nama utip bah ka dan jingkyrmen war ha kini kishiem ke bala terkhong ke bala yap kishiem ke bala sakmano. Ha kajing mo jong pilo. Bunsin ni long ha kini ke benta. Nila ya sakmano ha kajing mo jongi. Ban ngidu ya ke jingkyrmen. Bunsin ni lalong ke terkhong ha ke jing ke jongi. Ngidu no ya ke jingkyrmen. Ban bunsin ni la yam no. Ha ke jing suto ke jing sempang ke jing IT. Ban ke jire ke jongi ban blade ke yam no. Ban ngidu no ya ke jingkyrmen. Kemau ke ni we. Ezekiel let check up shapo jong ke them jong ke kishiem. Ban let check up them jong ke kishiem. Kemau ke ni we. Kemau ke ni we. Wat ke them jong kita kishiem ke bala sakma. Kala ban long bien ke we. Habangi ana di ublay bunon hiar siya ka them jong kishiem. Kemau bien kishiem ke bala terkhong. Habangi ala di ublay bunon hiar siya ka jong terkhong. Un ai bien yang abri pi ban long ke baplung. Ban long kita ke badon ke jing itran. Ban long kita ke badon jingkyrmen. Dengan ala di uban hiar siya ka them jong ke jing terkhong. Tapi ala di ublay bunon hiar siya ka them jong ke jingap. Kadan ke jingkyrmen, kadan ke jingim, wat ya ke jingap nang kata ala di ublay bunon hiar siya ka them. Tapi nyo i ba ke jingkyrmen ke dai ke ba im shisha ke jong apa ke jong pi. Lalu ala di ublay bunon hiar siya ka them jong ke jingdo jingkyrmen. Ublay mon ra ya ke jingkyrmen ke ba im. Ha ke jingim ke jong apa jong pi ke ba ngai au cross Jesu. Catherine Marshall ong yu ke kentien. Tang ublay ubala ban penkla ya ka them ke jingsitom siya ke jingkang jong ke jingkyrmen. Tang ublay bala ban ne kata. Untan do we pat. Habok idan jingkyrmen chu di tang ublay bala ban jingkyrmen. Ha kum kini ke sui ke bedu jingkyrmen nong pi. Pa jo ublay. Kadan ke jingkyrmen ha ublay. Ulang ke jingkyrmen ke ba im ya ke jim ke jong ha do ki. Nama kata ubang ngai udan ke jingkyrmen war hapreng jong ke jingyam. Bangit dan ke jingkyrmen war hapreng ke jingyam. Padahal ulun mar ba. Ke jingyam. Kalau ban syaram cisin hau cross Jesu. Ba ke jingyam ya ubangit mentah. Kadai pun ban. Kata ke jing sedang jong ke jingyam. Siya kata ke jingyam ke bejanai. Nganong mo yung sa cisin. Ubangit udan ke jingkyrmen war ha ke jingyam. Namra ba ke jingyam kamdan bol syu yo ubangit. Henoy ke jingyam kolong pun ban. Ke jing sedang jong ke jingyam. Ha kata ke jingyam ke pemai. Ke jingyam ke bejanai. Ke bangit un sedang banyai nanti. Duknya pasyu blay. Ha ke jing duai. Bangin duai bo blay pun crow. Ya ke jingyam ke jingkyrmen. Ke jong apa ke jong be. Au blay bo kupa jing bo blay. Ai ngo i mekin kupa be. Banga don ke jingkyrmen ke ba im hami. Wala da idan jingkyrmen syu. Hami ke don ke jingkyrmen ke ba im. Nama kata yarap ingi bingin wan. Bangin don hapo jo ke jingkrup jo kata ke jingkyrmen ke jong me. Yarap ingi bingin don hapring jo kata. Kitap neng ke jong me kin kupa be. Ngidon hami. Ngidon ke jingkyrmen. Ada klem hami. Ngilong ke brio. Ke balana kau. Kupa be. To ai borok be asong yang ni keting ke jong me. Kin pendam ni dia. Kin wan ni dia ban ret dengan harga jingkyrmen ke jong me. To me ai ni we we. Mengitip. Kata ke jingkyrmen ke bangidon bat me. Ke jingkyrmen ke bane jinom na jinom. Ke jingkyrmen ke baskem. Ke jingkyrmen ke basut kena. Ke jingkyrmen ke badan ke jingtik na. Ke basus kem. Baya ke ke bame melakren. Men le men pendam. Nam ta jom we we. Ke ku yang ni ke pon. Ke ku yang tin ke jom me ke balaya sam. Na ko ta ke bulung ke jom me. Baya ke ke jom me. Men tas ke bam chukut malak dan. Amen. Tu bleng ke ku pi. Bless you.